Kadai tangkat tukat ni pore ka bangin im hagan ni gaperthai. Nagata gadao. Kat magidang im hagan ni gaperthai. Kai ka bangin dai manle. Gumnungin im. Gumnungin ya, gumnungin yang malagasi. Kat magidang im dang sa asla jom ga ni gaperthai. Ngidon kam bangin na sngot ho bahaya kani. Ngidon kam bangin na pale jumut bahaya kani. Kai ka bangin le. Kat magidang im hagan ni gaperthai. Kat magidang don hagan ni gaperthai. Kai ka bangin dai manle. Ngangit scam pitip ka ba pidai manle kan ba pidang im dang sa hasla jonga nega berthai kampam ye pigi bala pediang no trai Jesus kampam ye pigi bala shem ye jipedim ke jonga trai Jesus ngangit scam pitip ba ka ye pi ba pidai manle ni ban im kat ba pidang don ha ka nega berthai ka batang sipor ka ktin ke jumle ka ong na ka sti ke jong Jacob kelonong basau kat khot ka ba khat nhiều namar kata hauta ubatip banle ka babaha bat ubomle hauta king kalong kapop kaktin ka juble hang ni ka ong ba ha uta ubatip banle ka babaha bat uklemle iya kata ka ba utip kaktin juble ka ong ba hauta king kalong kapop la de fil sngot hu ba balai ba pidon han ka berthai bat ba ka ega ba pidai banle kat ba pidang im dang sa hasla joni ga berthai lari bisngo thu bat pi tip kat kum ga norim jo ka tin ga jongle bat pi im kum ta nangai scam kanlong ga ba pdiang hun khmat jongle kanlong ga chikmen nam ta ga hima ga jongle ki angel ga jongle ki shatmen ba haba kiyo i ba manga ma phi ni im ga ta ga chi im ga bangile ya ka ai ga bangitim Henry larangi tip baka day yengai pi bingin le ye ka babaha larangi shoot larangi tip baka day yengai pi bingin im kata gaji im ka bangi long sha ka jing sha shkne urthai bat ni khlem im kumta ni khlem le kumta hanga pi ken kan long ka po khamtam yengai pi bela tip ka jing sha ki bela shem ye gan chipnim ga jong prai Jesus ka tien ga jumle ka omba hanga pi bela tip ka ban le ka babaha bat larangim tre ban le ye kata ka bangi tip kan long pop nam ta ga ngi ka chinga ka chopi ka ei ka bangi dei ban le kat bangi na im nang sa sla jong ka berthai hatu pitip nem ka ei ka ba pidei ban le bal ada piong ba pitip ba ka ei ka ba pidei ban le hatu pile nem ya ka ei ka ba pitip pi im nem kat kum ba pitip kat kum ga norim jong ka tien ka jong le namar don shibon ma ki khun kristan hakini gisni iba kam miladi ba kilong ki kristan hari ki klem im kat kum ba kitip na kanorim joga ktien ga chomle ki klem im kat kum ba ki ma haga ji im ga choki khwa banong ipi haga ni ga por balarangi tip ba ka dei nga ngin im kata ga ji im ka balong kat kum ga mon ga chomle ka ba pen snob hai ble ka ba pliang hun khmat chomle ka ba uble usyam snob ha shisha kala dei nga pi bingin nyai kumta bingin im kumta namar ya ka ega bangi tip kumta ka dei ngai pi bingin im namar rangi im mar khong pong ka ega bangi tip ka bainong jok ka dujok ka long nam ta chunga bat jong phi Jesus Christ ong na ka gospel uyonis kalanong ga bakhandai ga khot ga ba saw bat ga basan Jesus ukren yakini kikinte uong kumne kadai nga ban trei ya kita ke jing trei jong taw bala pha yana katpa kadang don kasngi kemit ke ja onda kumta om don ubala ban trei katpa nga don ha ka berthei nga long ka jing shai ka berthei u jisu hangni wong kadai nga ban trei ya ke jing trei jong taw bala pha yana u sung thu aba udon chen ka berthei udon dekat ke jing thu ke jong pa chu ba bane bat u imro kumta ule rokom ta ang ktin jumle namar ba usgot hu kat ba udang im shaka de berthei hagado ka ei ka ba udei ban le pat nio i u jisu udah trei shisha ya kata ka kam ga jumle udah pendep shisha ya ka ei ka ba udei ban pendep kat kum ga jing thu ga jong umle bat nio i ulalong shaka ta ga jing shai nam ta jonga jong phi nam ta ga ni ga berthei u jisu hang ni usgot hu
Kaya ka ba uday ban le kan ba dang im sigan ka berthei. Kadai uban tre yang kata jing tre jong tau bala phayu. Bat kadai uban lo ba unlong ka jing shai jong ka berthei. Ngakwa banong ipi. Kaya ka bang ide man le kan bang im na sa asla jong ka berthei. Hatung isngo tho ni am ba kadai yang ai pi bagan tre yang kata jing tre jong tau bala pha yang ai pi jong yo jong tau bala bu yang ai pi sigan ka berthei. Hatung isngo tho ni am ba kan bang iman ka berthei. Ngilong ka jing shai jong ka berthei. Namar ba Jisu ong pi pilong ka jing shai. Pi pilong gamlo. Kaya ka bang ide man le kat bang iman ka berthei. Ka bang ide man le kat bang iman ka berthei ka long. Baka day yang ai pi bagan trade ya ka kam ka jong le. Bangin yalap ka gospel ka jong utrai Jesus Christ. Bangin im kata ka jim ka bangilong siya kata ka jing shai. Siya kiwi pat kim sing ba kodor. Haba makiro kin pai so ble da ka jing kala ka bamon. Namar ni iman ka berthei ka badap da ka jing dom sudah. Ka day ka berthei ka badap da ka jing snu sudah. Day manga mapi kai. Ban iman ka berthei ka ta ka jim. Da ka bangin singaw thu ba ble lo bu nga pi sing ka berthei. Rangkat ka jing thu. Bat ka day nga pi bangin im ka ta ka jim. Ka belong kat kum ka mon ka jong le. Ka ba pediang hun hakman jong uble. Ka stiu of support siginorom ka no bakhat saut ka benyu bat ba phra. Of support ong kumne. Namar omdon uwe nangi uwe im ganti yaladi. Bat omdon uwe bayap gantino yaladi. Namar langi yo im dingin im keng ho try. Langi yap keng ho try. Namar kata te langi im langi yap ro ngilong kichong try. U after pol hang ni udah keren syai. Wong langi im kadai ngi bengin im naman tao try. U after pol hang ni wong bakat bengin im hakan ka berthei. Kajing im jungi kadai ban im kat kum kamon ka jungle. Kajing im jungi kadai ban im. Ya kaban pen singo bahayo boleh. Langi im nam tao try ngin yap ro Rangkat utrai kata kata jaka ya ka ba ulle ban pin kret nam ta janga ban jopi wapsol pol ong yangai ka ban im ko long kris bat ka ban yap ko long jim toy ke ula kut jimut sisa bangan im hangan ka berthei kalau man im nam ta ka burum ko jong utrai Jesus bangan im nam ta ka hima ka jong bat larangan yap ngan klano nan ka berthei kan long ka jim toy nam ta jonga hatu pidon ni em ya kata ka dok nun kumbo wapsol pol ong Baladangan im han ka berthengan im nam tau try. Namar ka ktin ka jumle hang ni ko ong bang. Namar omdon uwe im kanti yaldehi. Omdon uwe im kanti yalde. Ni im ha ka berthei. Habang ni be palat ban pendap pendiang bangin im nam ta yalde. Ha ka berthei. Bangin im ta ke bangin don kam ha ka berthei. Renga kwa banong ipi. Lada pi but shai o try just rest. Kajing im ka bangi im hang ka berthei kam de kajing im ka bangi im kanti yalade kam de kajing im ya ka bangi im nam ta yalade ka de kajing im ka bangi im nam ta try Jesus Christ namaru Jisu ong la pimut ban but yang a tu ai be pinlen yalade ka de yang ai pimien len yalade bat bangin ba ela ka jong jing ding phna bat bangin but shisha yo try Jesus Christ compare ka ai ka bangi yai lenti ka ai ka bangi mat an ka berthei kajing im ka bangi im hang ka berthei ka de kajing im ya ka bangin im kata ka jing im ka bapen singo bahang boleh kata ka jing im ka bangin im kenti tang nam tau try Jesus Christ namar ding im kum ta ka bainong ka bangin yo kalong hapnang ya ka ba Jesus Christ ul depan pen kre nam ta jonga bat jompi ka khtin ka jomle ka ong ba wap sopol ong ya ka balang Filipi ka long man kong uthor ba atnyo ong ba ai ba ka jing im ka jompi kan ye de kat kum ka gospel ka jong try Jesus Christ kat bangi dang in hakan ka berthei kai ka bangi dei man le kolong ba ka dei yang ai pingit im kata ka jing im ka bai didur kat kum ka gospel ka jong try Jesus Christ hakiliang baro ka bangi im hakan ka berthei namar kan ka berthei yang syong basa ka jakai ka bal Jisu le ban berkhre kolong ka banen hatu pikwan em ban pois ka jaka hatu pikwan em ban syong ka jaka ya ka ba Jisu le ban berkhre nam ta jong pi ban jonga ya ka bau ong na gospel Yohanes no bakhat sao ong lek no ban pen kre gi pulit shong ne an ta jong phi ko bai gi kam rao Jesus le pen kre ka tu pikwa ne man shong ta ga jaka la pikwa shisha ka badon kam yangai phi kalong
Kadai yang ai pi pengin im kata gaji im. Kabaya didur kat kum ga gospel ga jong utrai Jesus Christ. Malagasi ga bangi im. Om day tang haying mani. Om day tang hakat jaka syakri ga bangi syakri. Om day tang habangi pendep ya kinugundug program ka bangi debat pendep haka palang ka bangi ngidon. Kara gajing im ka bangi long gajing syai ka long. Andang ila mi naka ying mani. Andang ila mi naka jaka syakri. Bat ngidon haga jaka tray ka bangi ngidon. Ngidon haga office ka bangi ngidon haga school. Day hang takin. Ya ka bangin im kata gajing im ka bay didur kat kum ga gospel ka jong utrai Jesus Christ. Kabas ngosi hagi ni kasi. Don sibon ba ti kupun Kristan. Kiba haying mani ki im gaji im ka ba laringi pek ka ba sabar ka long gaji im ka baru balai. Kat ba sya jaka tray. Kat ba sabar na ga jaka syakri. Ngiyo ki im kata gaji im ka balong persya ka mon ka jong balai. Ki keren kata kiting ka balong persya ka mon jong balai. Ki ya ki yang ki le ka nu ka kam ka balong persya ka mon ka jong balai. Handai ka ni ka de gajing khon am ta jong a jong pi. Ka e ka bangi de man le kat bangi na im hagan ka bertei. Ka bangi de man le ka long ba. Ka de yang ai pingin im kata gaji im ka balong kat kum ka mon jong balai. Ka de yang ai pingin bangin trade dep ya ta gajing tray. Jong tau bala pha, jong tau bala thung yang ai pi hagi jaka gi ba pher. Bangin pendep ya ta gajing tray ka jong tra Jesus. Bangin long ka jing syai. Bangin long ka shiti. Abagi bru ki pek changas pi. Kinyo i ka dur ba habri jong tra Jesus. Na ka ni gaji im changas pi. Kinyo snow ya ka sur. Ka bakin jable. Na ka ni ka shintur jonga ba jong pi. Kinyo i ya ka yang changas pi. Ka ba idir ka gospel ka jong tra Jesus. Ka e ka bangi de ban le kat bangi im hang ka pertai. Ka bangi de ban le ni ka bangi de ban im kat mina don hang ka pertai ka long. Ka de yang ai pingin im kat kum ka gospel ka jong tra Jesus. Tungin im bata gaji im ka ba long sha kata gaji im haga bangi im ngiya ka ba ktin ka jong le. Tu ai ba gaji im jangan sepi. Kan long gaji sha ai nam ta ki parlo ki parjor. Ki bad ki bru ki bran sadong sakun jong ni gaji im ka jangan ka jong. Namar pa ujisu ula khot yang ai pi syagani. Ya ka bangi long gaji sha ai. Haga bangi nilap ka gospel ka jong tra Jesus. Tu ai ba kanu ka bangi le kalong ka ba pendon borom yo bale. Kalong ka ba pens ko bahay yo bale. Kanang bangi nom babi andang ila lek na ka pertai. Re kalong ka jigmen nam ta jong nga jopi. Haga ta ga singi haga bangi yeng mat jong tra Jesus. Belum ko.